Jingbomla jong ka sorkar ban mang pisa na kabenta ban penne bat penbhai ka surak na latmo karwat Shadu Anderson Higher Secondary School kaba jerang tang kumba shi kilometer kaba deiru ka surak kaba hapdeng jong ka sor nongstan kala pelingo hadu kata-kata ki ba kumta menta ka si balang ka artarik nailar kinong elam ke FKJGP nongstan circle bala senran lang da kinong elam ke West Khasi Hills District kilalet ban jurip bat kilalap bakate ka surak kala sniu sheba palan kumta kinong elam kaseng kila dawai ka sorkar bakan shimkya bat kan mang pisano na kabenta ban shna ban penbhai kate ka surak kinong elam kaseng kila ongru basyan kin salet ban yakendu yu menteri ke PWD ban yakran halor kate ka surak bat lada ka sorkar kam sngap kaseng kambanse ban shimpat da kiwe kilan Iwan banjuruk kali ka surak bomta but kai ka ba kalong bata ka ba misngaw lengo kali ka surak kam simdon ka jingpen yasno buat kali ka kersai chai gaun road but ka badai ka tulen but kali ka intermediate lane ka badon hani hajan di ka perpau yangi kum ki seng balang ko FPSPG misngaw yo ada kata ba nakapon sa kapon i kadi kumang ikan mau ka surak ng pusat sa dunong stoin ilamat ya kijerbat bat mentaro ya i biang sa kadi ru kamrung ki town road improvement lane hakido benta ba kidai ban penbha ya kani ka surak ba menta kumbang i ka ba kalong menta ba kalinti ka ba janjar bat ngiptep ba kani kalinti kan long ka nang taka bawai ka jungi ya ka jing bah lane ya ka jing itnat jong sonong stoin ba pen sinugdur no tang nang ta kini ka surok badon kani ka jaka tingi i na kiwe ki jaka kila wan rung po no stoin kum ba mo 8 road nang ta kini ki lenti ki badon jenis kapsor kila long banya kali re ako bi ka tang i ba kani ka surok badon teng ka sniu nakaling kecui ni sekarang pun tang kawai kejekat ba nakaling minister berikut ya katana pilodi pun simkelam nam ta kanega surok berpenbah pada suk kalitiat jong kinong susnong jong kanong stoy